Shanghai ngila syai ka jingmut na ka bentajung pingin update man ka sngi nadu ka khat khandai tarik benai April ngila lech simrai na ka bentaban syong suk syong san bad ban yo I khmai no ya ka snsyar ka khadar kumbangila ong haki post hapo social media la thaj ya ka negaru kom snsyar bad la kwa no da ka wei ka khat khandai tarik benai April ka dei ka mon laju jungi hak kendong ban le ya kata hadin ka khat khandai tarik ter la shuling a lano ban poino ka sngi nyo vot ki jingmut jing perkaro la shu sa umdum namar ompat yo namar ompat poi ka sngi nyo vot bat mano ban job Henry menta ka sngi ngila syai kedar namar la pentep yu nong job uban sa sensyar thmai no kumbangi la kwa kiba sneu no sepro ngin syuhun be kiba bahano sepro kemen tang bala dalong kumno ngin syuhun be ya ka ka bangi la tip kari unyi ukong blathau ser blathau pela katbe ya ka jingshai haki chukki jingkla Sa dien baro kila jano